Kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kini ka program jungi, bat ipriang sambha ya pi syakani ka program bathamai, ka baki khot ka podcast, kubno ban ai jing tip shu syapang ka kam ri jing ri. Kumbalong ka jing shisha, ka kam ri snyang kalong ka wei na kilad, ka ban wanra shibun ki jing yo nong, hakalat ka mai ka ji, Henry lada om pikir bahaya kini ka kam, kala ban wanra penban ya shibun ka jing du nong. Kumta kini ka kanti bamenta, tongan ya keran syapang kilad jing yada bat kilad jing perking ne ki biosecurity measures ha ki farm snyang. Ka biosecurity ne kita kilad jing yada ne kita kilad jing perking kilong ki badan kam bha ha ka kam ri snyang ha ki jala notice ban yada ya ki snyang na ki jing pang bapher bat ru ban pentikna ba ki snyang kinyo ya ka jing ko jing khia ka bakham bha bat bakila ban kha bat ban roi bha. Kumta kini ki kilad jing yada ne kilad jing perking kalong ka badan kam na ka benta kinong risnyang ki ba kamai bat ki ba imja na kani ka kam ki ba kenthop ya ka jing perking ha ka jing rung jing mi latlan ha ki farm ni ki samsnyang ka penti kena bakadan ke jing kho jing subah kiliang baro bat dei ban pendep lot ki jing IT ka ya ki snyang bat ki wei bantip company shu ya kita kilad jing yada ni ki jing perking ha kisam ni ki farm snyang idan menta bat ni ya Dr. David De Langson ibalong Assistant Director Piggery Development Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Meghalaya. Ibdang sumbai pisa syakani ka episode ka bamenta. Kublai shibun ni jing piliang subha jong pi nga syakani ka episode. Sa to mentang ni kran kambnya syapang ki jing tip kelum ya kini kila jing yada ne kita kila jing perking haki farm snyang bangiri ne kino ki farm ri jing ri ba ki parlok nong pet kin kam su tho bha. Hoi, abang ya keren syapang ka biosecurity measures. Biosecurity, bio kamut ka jing im, but security ka de ka jing yada. Haba keren kelum kalong ka jing yada ya ka jing im. Habang ya keren menta syapang ka jing im jong ki snyang kumnu banyadai kini kisnyang na kita kijai knyang jingpang kibala banwan nabar sya kasem snyang berkumjuru kijai knyang jingpang kibadon lupa hapo kasem snyang te habang ya keren ya kini kebenta kumba nyopau naksispa kijingpang kibaya bet hakisnyang lawan ra de knyang kibadon syabar jong kasem snyang bat kumba laipau naksispa pade kini kijingpang lani knyang jingpang la banwan ra limba kibriu ki batrei haka farm lingba ki cuti lani lemba ki jainpong ke pamaki ki pong nangta susu lingba ki tayar kali ki barung syaki farm nangta lingba ucing bam uba don hapo kasem berkumjuru lingba ki sim ki barung ki bami hapo kasem snyang berkumjuru lingba kini ki khnai ki baim haksem snyang kini kelum lang ki wan kilong kita kinong ra ye nyang jingpang hapo kasem snyang. Sa hatu pila ban batai shu ya kinong pet ya kini ke program kanlong kumno ladang ishim sting ya kini ki biosecurity measures ne kita kila jing yada ne kila jing perking bat ke ka banjaya ka farm. Hoi, ladang kinong ris niang kishim sting ya kini ki biosecurity measures lani kini kila jing yada ne kila jing perking kalong kumba plelat ya kini ki knyang jingpang ki banabar ba kinrung hapo kasem snyang. Bat lada kini nyang jingpang kilong kiba kham khlain kabor dese kilaban kta shibun kisnyang bat kumjuru kilaban penyap ya shibun kisnyang ha ka jo kapor bat kani ngila yoi ya kinuksa ya ka belajar ha ka jingwan ling shop jong tu ka jingpang African swine fever lani ASF ha ba tu ka jingpang gawan kasar lut napang bat kisnyang ki yablut te namar kata wat lada don kita ki lat kilenti giban shimi gilat jiada hado menta 4 la ban ai ketika lani 4 don ketika keban yada na kini jingpang ASF berkumjuru 4 don kidawai gibala ban penkoj ya kini jingpang ASF tekumta tang kawai kalat kalong ba ngin shim ya kita kilat kilenti lani ki biosecurity measures tang kita hi gibala ban khanglat ya ka jingwan rung jong kini knyang jingpang na kini jing sapriang jong kini ki knyang jingpang hapo kasem snyang. Sa lada kila jing sumar ya ki jing pang snyang kidon hato don kam ne em banshim ya kita ki jing yada ne kila jing perkheng haki farm.
Oh, ki don katuk kan ni ki dawai ki ba ya dai bat ki jingpang jong ki sniang ki jingpang ki ba pher wala ki don ki lat jing sumar handrai ki lat ban shim kum kini ki biosecurity measures kilong ki badon kam adu kata krang ba ki sniang kin light na ka jing sapriang jong ka jingpang ku ba pher kum ka classical swine fever kaniru galong ka jingpang ka basar yaki sniang lani ka jingpang klam ha ki sniang ang tangi don sa pat ka jingpang erysipelas ha ka bakta yaki snedo jong ki sniang te wala don ki dawai ki bala pan koi yaki we pat ki cha jingpang andrei ka jingpan koi lingba ki dawai pat ki lat ki bangi shim lani ki lat chi ada ki bangi shim kini bro arliang tin hab ya ringkat krang ban wanra ya kata ka jing snai ya ka sniang ya ki sniang ki ba im ha ka tu sem. Sir, hatu kini kila jing yada ni kita kila jing perking ni kita ki biosecurity measures kilong ya baro ki jat farm rijing ri klam da thau la dalong ki farm snyang ki bahe lane ki sam snyang ki badan. Oh, kani ka biosecurity measures ni ki lat jing yada ka trai kam lut ya baro ki jat farm snyang la da ki dei ki farm snyang ki bahe ni ki farm snyang ka barit ka jing mut ba ka jing thmu ka long ban yada ki snyang na kanu ka jing sapriang jong ka jing pang ladang i khenya ka farm snyang ka bahe ka biosecurity measures lani kani ka kila jiada ni kila jing perking kalong badon kam hadu kata bat kum churu ya kini ki sam snyang ki barit kum ha ki shnong ki bon ba ki sam snyang ki barit bat lada kan thop lang kiaring kat bat koi ka farm snyang ka bahe te kum taru hapo shnong don kam ban yo ya kini ki snyang ki ba na ki jaka lani ki sos ki labanong ki babyang ha ka ba light na kinu ki jingpang sniang bat kumjuru ya kini ki sniang habawan ra sya po shnong i don kam banda set kerpang shwa yaki kumba shibnai ai banang tang sala ban penia khle yaki tu ki sniang bat ki wei pat ki bala don lupa po shnong teda ko ba ngile kumni kawan ra ya kata kacing ada na kata kacing sapriang jong ki ni kyang jingpang. Sir, hatu pila banyak tu kandiat Sepang ke jing wan dan shop kini ke jing pang snyang tangna kadau ke jing bom shim kaya yaki biosecurity measures. Ha ka jella syate lamingi kiladon ki jing pang snyang ki balawan ding shop tang na kadau ka jing bom shim kya yakini kilat biosecurity measures ha ka pa kila banje ka teng yaki kum ka African swine fever ka porcine reproductive and respiratory syndrome PRRS ka classical swine fever ka erysipelotrix rusipathy dan ka erysipelas kini kilong ki jingpang ki bakham ja hakini ki jela syate lamingi nang ta shushu ngi shamru bakidon ki jingpang pasteurolosis hakisnyang ka jingpang salmonellosis lani ki jingpang penhiarsna makisnyang nang ta kaskabis lani ki jingpang nyang shakhoj hakisnyang kini ru ki ja tang na kadaw ba omsim khia ye kini ki lad jiada nene biosecurity measures nalor ki we ki dang don sa ki we pat ki zoonotic diseases hakaba ila ban kata nakimrat syaki brio lada ki kawan kani ki jingpang kum ka erysipelas ke ba ki don ki jingpang haka sne do macam ki bat bakta ya ki klongsnam nang ta ka skabis tang na kadaw ba don kata ka jing shakhot ya ki sneng bat kala ban kata ru syaki brio tikini kilong katuk kani ki jingpang ki bangilayu i bakla ja kani ki jela syate lamingi. Tesa skumpa ban arjing kailam yaki nong pet yakini ke program kumno bakin shem yakini kila jing yada ni kila jing perking haki farm bat kumno ban bot renti khnang bakan long ke jing mentoy ya kinong risnyang. Hoi ka jing bor renti yakini kila jing yada ni kila jing perking ni biosecurity measures kalong badon kamba ba kinong risnyang kin yatip kabading kong kalong ba haba ki thiet yaki sembai snyang lani ki khun snyang kim dei banda thiet na yo na hat ha ka ba kim tip ya ka sos lani ka nangno kini ki khun snyang ki wan but ki don kam ban thiet na ki farm ki bala tikna lani ki farm ki badon ya ka sernot lani certificate ka ba pentikna ba ki khun snyang ki long ki balait na ki jingpang ki jingstom bat ki babaha hakishnong bade ka baar kalong ba kim dei ban thiet ya ki snyang na wei na shabar henre kila ban thiru ya ki snyang tang na po kishnong ka ba maki ki don hakaba ladam la ban yo ya ki sembai snyang na ki farm
kila ban syua thiet na po snong ha ka ba kiti kana ba kini khun sniang ba ki thiet ki long ki ba bha nang ta ka balai pade kinong ri sniang kidon kam ban le kat bala ladala ban pen kharoi ki khun sniang la ni ban pen kha la ni ban le ka breeding tang hapo ka farm la jong dakum ni kila ban yo ye ki sumbai sniang na kapor sya kapor ban pen he la ni ban pen kiu yak ta ka kam ri sniang jong ki nang ta pade ladaki wanra i khun sniang na syabar kidon kam ban le yak ta ka quarantine period la ni ban set kerpang yaki kumba khat saus ngi ai bat kil sala ban penyak le bat kisniang ki bladon yakini lada ki wanra e kisniang ki badon lupa hapo snong nang ta pade ya kini kasem sniang don kam ban care saudong lani le e fencing banyada ne kino ki jing wan rung chapo kasem kum ki mrat lani kum ki no kino ki bala man long kita ki nongra e oknyang jingpang sya kani kasem ti kata kalong badon kam man le e fencing bat kum churu barbor badai ban dakhang tala ya ka saudong ka saukun jong ka sem kum ha ki gate ki phalor krang ba nom yo ban rung lai lan ki briu ki bawan ban pe ya ka farm lani ban rung support jong ka farm namar kini ru kila ban long kita ki nongra eu ta yang jingpang ban pen pang ki sniang ki badon lupa po sem ki nong tre ha ki farm sniang ki don kam ban phong na ki jain ki ba khoi ki dei ru ban da sum da sle sha ban rung support farm nang ta pade ki juti ru ki de ban phong da ki juti ki bakhoi ki ba de hi ban ki juti ki batre po farm nang ta pade ki don kam ban deng ya ki gloves la ne ban phong ya ki tu ki head gear la ne head cover ki shoe cover bat kini kin yarap shibon ban wanra ya kata ka biosecurity measures la ne ka jinga na ka jing sapriang jong ki knyang jingpang nang ta shu ha bandrung ha kisam sniang idon kam ban bo ye ki footbath habar ye kini footbath nilashna kerpang ban bo ye kini ka potash ha bangi khle khndiat potash bat shiborti ka ha ka ba shwa bandrung sha posem ngiyu ye tu potash ba tu potash utrai kam kum ta unong peniap yang jingpang ki bala bandon ha ki cuti jong ki nong tre ne jong ki ba ki brio ki barung ha posem idon kam ru ban persang sakawai pat ka benta hakaba ngi le ikataka triple layer biosecurity measures hakaba hakani ka benta ibu ya ka footbath hakaba ibu ya ka potash nang ta pade ngi sunlight yo bleaching powder haki footbath jong ka semsniang perkumjur ngi sunlight ya ka dawai sodium hypochlorite haki benta jong ki footbath jong ka semsniang kini kilong kilai teli ki benta kabaar pade kalong bangi hab ban le sakawai pat ban penlek khoj kat bala ye kisem sniang bandon ngajing lek khoj nang ta kini kitayar kali ru ki barung se kisem sniang ki kali barung kisem sniang ja se kisem se ki farm kedon kamban yu lengba kini ki potash nang ta susu lada don ki sniang ki bayap don kam ban tep bahaya kini ki sniang bat ban beru ya kini ki shun bat kumjuru andala dep ikni sniang ban beri shun lani bleaching powder halor jing tep jong kanika jong kini kisniang nang tangi don kam ban tepru baka ni ka tolong jong kisniang bangi ai mi kisniang kate ban long ka tolong ka bakhoj ka bam don kanu ka jing sapriang jong kini ki jing pang nang ta susu lada don kisniang ki bapang hakini ki sem idon kam ban let ban pechwa kisniang ki bakoi ki bakhia nang tangin sawan hadin syakini ki sem ki bapang nang ta sakawai pat lada don ke jingyap sniang hakini ki sem idon kam ban pentip marmar syaki doktor veterinary ki badon hajan bat kumjuru lada don ki jingyap sniang ke babun haki sem idon kam ban pentip budwot syakatanat ri jingri ke badon haki tu ki jaka lani hakatuka district ke bamiki ki don tikani kalong ka benta ke badon kam ha habidai ban kuno pengen syemi kelat ciada nakiniki jingpang jong kisniang so pila ai shibun ki jingtep ki ba ai jingmut ikinong risnyang ban kentiu shushu ik jingtep ka ba ai jingman to yakinong sangkam lade
ban sumar bahaya kisnyang bakin long ki basat ki baklan. Sa hato phila bandang ai jingmut shu ekinong risnyang. Hoi, ni ka kam ris niang shisha kalong ka bakan sai, bat kalong ka bayonong baha, habaki nong ris niang ki tip bat ban kumno ban yadai kis niang na kinu ki jajing pang ki bala wan hakanu kanu ka por. Bat habale kumta ki don kamru ban tip baki hab ban perlut ya kapisa katingka ban shim ya kini kilat kilenti kum ki jiada ni ki jing perking. Kum kanuksa ki hab ban lej banwat iki dawai tika ndala dai kapor ban ai tika isniang kapor bagidang koi kidang klain nangta ban thiet iki dawai ki bayadai bat ka jing ko jing khia jung kisniang kum ki dawai vitamin ki mineral mixture nangta lada ki pang sitom ki dan kam ban perlut ke pisa ban shim dawai mardor ban yo no ya kata ka jing koi ki jing khia nangta shu ki wepat ki lat kilenti pa don kam kidai kidon kam bantip ba kidon kam hi ban penlut kendiat krang ba kani ka kam risniang jongki kan long ka ba seiso bat ka ba aji mentoy bat lada don kanu ka jing bakla lani kanu ka jing telot ha kinu ki benta ha kani ka kam risniang te kani kala ban plilat lani ngila ban ong aktin nong wei mo gi compromise lani ngi sha lani ngi pli kalenti bakini ki nyang jingpang kilaban rung hakisem kilaban penpang kisniang badah baki sniang kipang dese lada dai naka jingpang ka bakham kta bakham jor ka poiru sha jing yam badah padon ka jing yam kaun ra sibun ka jing dunong yakini kinong risniang tekum ta kinong risniang ka khubor shaki kalong ba kidon kam ban smothu ba habari kisniang namar kidai ki jingthau ki badon jingim don kam ban shim ya sibun kilat lenti kumno ban yadai ki na gajing one lin shop jong jing pang bopher Kublai shibun sa ki jing batai jong pi kilong ki ba ai jing mut bat ki ba ai jing mentoy shibun but ki ai jing start halor ke biosecurity measures ne kita kila jing yada ne kita kila jing perking ki bangila ban pentri kam haki farm ne ki semsnyang khnang ban yada ya ki snyang na ki jai jing pang ki bala ban penya pathar ya ki kermen baki nong pait ekeni ka program kila yo ek jing mentoy shibun te hadu bangin daya syambyang haka wepar kapor kublai shibun.